ngi ba it cricket no amdei tang ba ong ba na do munchwa nga ju budien ba ya ka ji la kai cricket ya la diru ngadi unong la kai cricket hi de nala ju represent haka college team kumjo apor ni nai long officer ng la ju le kai keleng de kan ka ji la kai cricket ka long kai ka ba ka long kong ka passion ka ba ka don hadu ka do no musim jo te nga julet ban pikai ki jile kai final IPL ki ba long hakal kata ki badan Bombay Delhi keleng sodong te mana kan ni haba kadon kan ni ka semi final ka ban poi ke India bat ka Australia apo Dubai te kalau don ka jingkot sobha jong ki parlok ka ni not ki ba ni le pe no semi final te nia poi nia le lang mga ba hamle doling bat kato ni ngot parlok ni le abang ni poi satai ni poi ni le da ka pisala jong ni tip tiket da ka pisala jong na do ki hotel booking sum don kanu no ka phang nen ka benta ka ba ni sim ya kata ka opportunity lane kata ka kabu ban pendon kam ya kanono ka government machinery bangin poi sadu kata ka Dubai ring la poi sate nila pe lawan pai aba solomo along ba hangne ba de kidon kibriu ki ba kuntho ki ong ba ngi le sadu sata le se o kadei la kap kiru kim tikna ki shu ong ki sumudur ba nilai tak pisah sorkar nyakumno tenre teng kum kibriu ngi don kam ya ka privacy ngi don kam ka personal domain tenga ngaso ba ka to ke bro khoi kalong ka shulong tang ka jing tho ka bom don nong rim tenga la pensai kata ba ngajulet bende kai ngajulet ban pikai man kan ni ro ha poi seduk Dubai ban pe banga i ya kan ni ka jing ka cricket